khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Rangbah Shnong ka shnong Mawlai Nongpdeng, u Bah P Kongsit, hynne ka sngi u la pynpaw ba ka sorkar ka dei ban pynjynsur ïa kane ka khang dam. U la ong ruh ba ngim kren pyrshah ïa ka sorkar, hynrei ngi kyntu ïa ka sorkar ba kan wanrah ïa ki aiñ kiba kham pynsuk na ka bynta ki paidbah, namar haduh mynta kim lah ban leit trei, ban leit bylla, ban pyndap ïa la ka jong ka ïing ka sem. Shuh shuh na ka liang jong une u Rangbah Shnong u la ong ruh ba na ka liang ka jong ki, ki sngew kulmar jingmut namar ki bor ba halor ki ong leh kumne leh kumtai. Na ka bynta jong ki ban ong ka suk, hynrei kiba hapoh ka shnong ki shem jynjar bad kim ïohthiah ïohdem. U la ong ruh ba wat la ka sorkar ka pyllait ban plie ka dukan, hooid, ngi donkam ban thied jingthied, hynrei ngin ïoh pisa na ei keiñ khlem ka bylla ka sngi. Shuh shuh u Bah Kongsit u la ong ba ïa ka jingpang ngi dei ban sumar, hynrei ngi dei ban ailad ruh ïa ki paidbah ba kin im. Kane ka jingkhang dam kam dei shuh kaba ktah tang ïa kiba duk ba kyrduh, hynrei ka la ktah ruh ïa kiba bieit ba biang, namar kine kim lah shuh ban ïarap ïa kiba duk hapoh ki shnong ki thaw. Pat ïa ka government la kumno kumno ban thai ka lad ka lynti ban pynjynsur ïa kine. Hooid, ngim dei ba ngi kren pyrshah ïa ka, dei ka long ban thai ka lad ka lynti ha kaba kan wanrah ïa ki aiñ ba kham jynsur, khnang ba ki nongshong shnong jong ngi ki lah ban leit ban wan, ki lah ban trei ban ktah, ki lah ban pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong ki ha ka rukom ba kham kyrpang. Mynta ban ong noh ngi ïa bam tang malu mala. Lehse ka met jong ngi ka donkam ïa kine ki jingbam ki ban tei ïa ka met, dei la ïa bam malu mala, la nang ïoh sa ka jingtlot ha ka met. Lehse ka bor jingmut jingpyrkhat ruh mynta ka la long panic, la long kulmar khlieh, namar balei? Ym biang shuh ka leit ka wan. Kumno ban pyndap ïa ka ïing, kumno ngan leit, shano ngan wan, ban leit shane shatai ruh ym long. Ka la don kata ka lockdown. Te nga sngewbha kane ka por kumba ban biang kajuh, ka government ka dei ban peit kham bniah ïa kane. Mynta ngi la ïoh ïa ka extension ïa kane ka lockdown jong ngi haduh 14 tarik jong une u bnai. Te kine ki sngi baroh shi taïew nga sngewbha ban ong ba ngi baroh ngin hap ban shong ha ïing. Ngin hap ban leit tang haba donkam kyrkieh eh ha ki dukan ban thied jingthied. Ban thied hap ban leit, hynrei ban ïoh pisa ba don na ei keiñ? Khlem ka trei, khlem ka ktah, khlem ka bylla, khlem ka kit nong, khlem kane, khlem katai. Nga sngewbha ban ong ba baroh khoit hi kine ki rangbah shnong, baroh khoit hi kine ki frontliner jong ka shnong. Nga sngew ki mad jingeh bha hapdeng ka jingïa discuss, hapdeng ka jingïatakhuh, ha ka jingïakren. Katno ngi mad kiba ngi ïadon hapoh shnong. Namar kito kiba halor, kito kiba heh ki wan, ki shu ong ka long kumta, shong kumta, leh kumta, la biang. Hynrei ha ngi, miet la ba step ngim ïohthiah. Ngim ïohthiah. Khamtam lada jia ka jingïap ka jingim mynta ban ïa mih paidbah ruh ym long. La pynïajngai ïa ngi bad shi ïing shi sem ruh. Ka la pynlong jingtieng ïa ngi ban leit shi ïing, ban leit sha kito ki jaka ha kaba yn ai pyntngen mynsiem ïa kiba la duh noh. Ka long kaei kaei shisha kaba nga pat ju jia ha ka jingjia, ha ka jingïohi ka jong nga, ha ka jingim ïaid lynti ka jong nga ha kane ka por, ïa kane ka jingjia kumba long mynta. Te ngi sngewbha ban ong to, long katba long ruh ïa ka jingpang, kano kano ka jingpang ruh donkam ban sumar. Ka jingpang ki donkam ban sumar. Wat ka jingpang AIDS mynta ka la ktah jur bha ïa ki briew, hynrei kato la dei kawei shi bynta jong ka khlam hi. Hynrei kane ka jingpang kumba long mynta, ynda shong tang 10 sngi ruh la koit. Khamtam ïa kito kiba long asymptomatic, mo. Te hynrei kito kiba long serious te donkam hi ban rah sha ki hospital, sha ki jaka ba kin ïoh jingsumar. Te sa shisien nga kyntu hangne khamtam haba don i MDC hangne bad kine ki samla ban kyntu lem ïa ka government la kumno kumno ban pynjynjar ïa ka por leit ka por wan, ïa ka por trei por ktah. Hooid, ïa ka jingkyntu ka jong, ka jingai jong ka sorkar, ka direction ban bud bha ki SOP, ka dei kata. Hynrei ka dei ban pyrkhat ruh ïa ki lad ki lynti ba ki nongshong shnong ka jong ngi, ngi don 800 tylli tam ki longïing hangne bad 4000 ngut ki nongshong shnong. Katno, ym dei tang kiba duk mynta kiba jynjar, kiba dun, kiba riewspah ruh kim lah ban ïarap shuh ïa kiba duk. Namar kim lah ban plie ki dukan jong ki, kim lah ban leit shano shano ruh. Te na kata ka daw hi kane ka jingeh kam shym thew tang ïa kiba duk, kam shym thew tang ïa ki riewspah. Te ka jingeh mynta ka long ïa iwei pa iwei kiba ngi ïakynduh ha kum kane ka por. Te nga sngewbha ban ong hangne, nga sngewbha ban ai khublei ruh ïa ki media kiba wan hangne ban ïa sakhi lem ha kane ka por ïa ka jinglong kloi jong u MDC ba ïeit jong ngi ban wan ban aiti ïa ki mar ki mata.